te mentang nuan ra ke kubor na ketin ke jung ublei ke bapila ke ban syam na ke kitab Genesis ke lenong ke bakat kandai ke tukot ke balai pu hadu lai pupra kini ki kentin kide ki bas snow tenat bang la banong la da pinwat ke ban wan ni ke ban pule ha ke jing im ke jung pi kum kinong kershan ke be ki jonga bat ong kene ke lenong lane kene ke tukot ka tho shapang ka jing shong kha ka jong ki khun ki kti lane kita ki khun kan thei ki jong ulot ubadai wei ushakri ujong ublei bat ong une ulot hakapor ka ba ma ulalaj im bat kini ki khun kan thei ki jong u hakata ka jing thang no ka jong ublei ye ka sodom bat ye ka kumura bat ong une ulot ulalej hapo kashnong sowar bat ulajit ya uta ulum uba hapo kata kashnong bat ula shim ya kata kabenta ya kaban shong ya kaban sa'no hakata kajaka bat ong ha uta ulum uba hapo kata kashnong sowar kaladon kawai ka krem bat la ong ulot ulalej ya kaban rung ya kaban shong sa hangta bat kine ki arngut ki khun kan thei ki jong ulot bat long ke ai kabala jia la tho ka ten ka jong ublei ba kine ki khun kan thei ki jong une ulot ki la le ayu la ong ka ten ka jong ublei ba kata ka wei ka khun ka ba kham he bat kata ka wei ka khun ka ba kham po ki la krench para ha ka jing im ka jong ki bakim yo yu uta ubriu uban wan ni keban shongka ye keban wan ni keban besut haka jing em ke jongki bat kila perkhat khuslai nang nu bakin yo yu usambai u jongki bat dei halor kene ke benta kane ke khun ke ban ningkong lane kane ke khun ke ba kham he ke jong ulot bat kala ong ye kata kapara ke ba khampo baka don kam ye ke jing im ke jongi bangin lech ke ban besut yelo ujong ukpa khnang bangin yo iki khun ki jongi bat kata ke jing ya kren ke jongki kila sngow dei habaki perkhat ye kata ke kentin kabamaki kila klei bat ong kane ke khun ke bakham he kal ong ye kata ke khun ke bakham po bangin lech ye kaban ai deka so wan yelo ujong ukpa khnang ba unyo ye kaban di bat haden ba ula bu aj ngin sa lech ye kaban shongkha bat ukpa ujongki bat ong hakawei kasmi bat hakawei kamit kane ka khun ka bakham he kala lech ye kaban ai ka taka so wan hala ujong ukpa ulot bat ulot ula shim ye kata bat ula di bat hadin nang ta ula bu aj bat dei halor kata ka benta kane ka khun ka bakham he kala lech ye ka ban thia miet bat ukpau jongka bat dei hang ta ken kala ya thia lok bat kala ya psut bat lo ujong ukpau jongka bat lo ong kala lech ye ka ban yathu ya kata ka bakham po bat kala ong ngang la dep ye ka benta ye ka ban yashong lani kaban yathia lani kaban yabsut bat la ujong ukpa bat kalong khilech samapha bat pharu phanle ekaju kabanta banle kaban yathia lok bat la ujong ukpa khnang ba ma pharu phanyo khun bat ong kata ka kanthei lani kata ka khun kanthei ka ba khampo ka jong ulot karu kalale ekabenta bat kala lech ye kaban ai ye kaju hi kabenta ye kata ka so wan hala ujong ukpa hakata ka mit ka babut bat long ulot ula shim bat ula di ye ka bat long kaniru kala thia bat uni ukpa ujongka bat kala ye psut bat kala ye shong bat kala ye thia lok hakata ka mit bat ulot bapli shim latip ai ye kita ki baro hakajing im kajung u
Badai halor kene ke benta bakine ki kun kentei ki jong ulot kila pun kuno nadu kata kapor nalo ujong ukpa bat kene ke kun kabakam he kala ai kerteng ukun ubaningkong ujong ka umom une umom ude wei ukpa jong kajat benriu muwap badai halor kene ke benta ken bakane ke kun kabakam he ke jong ulot kala yo ye une ukun bat kala ai kerteng une umuam bat kane kabakun kentei kabakam hapo pan kala yo ukun ubaningkong ujongka bat kala ai kerteng da uben ami une uben ami pan utei uta ukpa jong kajak benriu jong kineki amon bat dei halor kane kabenta bakine ki kun kentei ki jong ulot ki yo iki kun kikti ha ka jing im ka jungki na ka benta ka jing im ka jungki ka ba man la kesngi bat kila yo ru ye ki kun ki jungki na la ujong ukpa uba ite ujongki te ha ka ne ka por ka bamta ngam shem la don shibun ka benta ye ka ban yatu ye ka ne ka story la ne ka ne ka jingjia ha ka ying ka sem ka jong ulon tang kini ki kentin ka bakhandiat ublay na kabenta kaburom kajung u. Amen.